Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing do kimin siem brio nakadaw kajing syabat boarding naki transforma kalong nakapor siya kapor badang haka arpunyo terik mentau benai risau arhajar arpuar ladon kawai kajing ja haka bakawai kahebret kabadang hapo kakatsan snem kabadai namadan ruting kala do la kajing nakadaw jong kajing syabat boarding kumman syukudau kani kahebret kala klat no haka jaka sumar ha super care hospital hadian kajing ja syabat boarding haka arpusan terik risau arhajar arpuar Laya tu bakani ke hebret bat ki wei pat kentop ki long kami ki dang sajan ha ka wei ka telong ka baju tip kum ko sing yar hamadan ruting ha ka te ka sngi ha ka ba imat kaladon ka jingpar boarding electric na wei transformer ubadan ha ka te ka jaka balaya tu bajan baro ki balaya don lang ha ka te ka jaka kila sya pentersan daga boarding electric Nakaliang UMLE ka nongkrem ubak lambor malnyang loong ba undom mi ka jingyalang ha kasi ningkong banwan ban yakran bat kier bahaya ki transformer bat ban penkan riak ru ye ki badan jingma komuni ubadan hamadan reting Kawai ka ba susi kalong ba hakitu isngi baka deputy commissioner kala ye ka information la circulate ya ka press note ka jong naka liang ka deputy commissioner laong bala declare shuti ya baro ki school hakatu ka sngi te henry ka basusi kalong ba kadon ka leak mat ka current na ka we ka jaka pat kini ki Sinar Electric kilong ki ba mbiang ba ki hangta ka la lenshop kani ka jingsha bat current jong kini ki khna ki badai haka snem ka bakhalai ki snem ka khatsaw ka long ge ka ba ngim sola priang te ngala khot ya ka meeting haka singin kong haka por lai biji ya u chief engineer yaki officers jong ka MECL nakbanta ban kanria lane ban chief lane ban pentikna ba kiladon buon tili ki cases kumkini mde shu tang menta te henry ban yada na ki mensim ki ba corridor kamot ngin hab ban wat chalanti kumno ban fine ka wanra ya ka solution haka ban penting na bakandon kasi nga ni kibaya nanti sharum shaneng te nakaliang jonga ngala ya don lang bat kibahiyang hasem nadu kasi kabajya bat hadu meneru ngadang ya don lang hi bat kibahiyang hasem haka ni kajingja ni penpau ya kajing susi kubaktang hadu kata-kata ya kaba la shudu gimensem kiba corridor te nakaliang jonga penpau kamajupi ba nilai pesyang katbala ban yada ban ay kajing sumar kababiang Andrei kigi baro ngi kum kibrio ngimla li nomor ba kasyong hakti jongu blade track and nombo nong thau te ngi shu kitbok itu ka yeng bagin tengen but hakaju kapor ngala khot ya ka emergent meeting hakabide bat kini ki benta ngambong than tangi ka madarting nei ban yakran overall ya ka bide sikwi wi ki benta jong ka kichaka kumnongin le namar habban yada namda kini ki baro ki jingjag basusi ngin pakan ria ya tu ba transform ba menta but ban penting na ba kamdai tang hamadarating henry ban ya kajing ka proper fencing syabaro ki benta ki bedai hangno no kasinong ya ka ba kanlong ka safety namta kamansim yung kibriyo nginay khot yung meeting na sini ko